desas pagkatakate ay tay kun bayong hoy kenyay palawan lampawan kiong tay gibril yong hadu kanu ni bayong hata oh kata ka jinga puri tay Lajan election community lami kan kini kiseng thamai kiseng tit kiseng rit long thik kumbalong utit hakapor liur kan dalawan kaliur pindalit syaklau pilayo be utit rengi tingyong em ka VPP kam de utit liur ngelalet supat ba ngelayatu banang ta pandalawan election em jokbun kai kebanwan pai biang sikabor ya ke BPP kilabu jingken lada kani ka parti ke job kan job tang sisi lane kanum job tang sisi tu shanu klem pisa banile election Narendra Dep election ni job sangut ki MLA kendit threat kumnu kumta kani ka parti ke job saw anda ngila sedang banyak linti syushu kinong ngil sepekar kanu kilaban syam klem pisa kabam lalong ngila ya ngila tray hadirin ke election ngila lech ki pajba kawan ke assembly ngila tai kimat ke badan kam juga jat menriu buai ke assembly ngila lech surok maniki aga jinge ju pajba ngila lech kelengkari ban pensyai ban pensngotho ya ki pajba hai ke bidi bat kasensyar ka khadar namar ke jingkwa ke jingi kalong tangkan ni bau pai ba un start upai ba un shampang un snowto hak by day ba ka sinchar ka kharar bau pai ba un slur upai ba un tip yeledi ulong uai namar bangi pet ye ki pai ba ngi isne namar ngi i bi pai ba baro shi kata kim tip yeledi kilong ki ai mo ki pai ba ki shuut ki pai ba ki shuknyum ki pai ba ki ngim la thau purthei ngim don bor ngem la le e bringi ngi kwa ban ye thu ya ka jat mriu bonong em ken mau ka voice of the people party ka pen kan mau yi ki paj ba ka pen snow thu yi ki paj ba bangi em hagari sin shar paj ba kamut ayu habang ong gi em hagari sin shar paj ba dei upaj ba uba sin shar dei upaj ba uba thung rang ba snong dei upaj ba uba thung MDC dei upaj ba uba thung MLA Deu pai ba butung MP mdon mono balaban sukam try ngangam laban wan hang ni po yom sning ban supan bana bako kipat om sning constituency nadu menta ka sngi ngala deu MLA jong phi ba amla ban le kumta rasga bahaya ke jingkren ngamla ban siong kumta kabumud deu pai ba u bejin tega peni bo pai ba u deu kenrat tu eu MP Ueu MLA, ueu MDC, ueu rang basnong, udai tang usyakri jong ki pajba. Kan ma udai tang usyakri jong ki pajba. Hari ni ki kindiat benai habang lelet keleng-keleng, ki pajba kila pensgo. Kiong ai ba ani uprak te uklan piwat seni sengiru. Pinapek mana kumni uklan de pinapok napok. Pon ki pekerjaan tambah kimnut ban mi sabar bagi ting yu MLA. Balai ni ting you tau Emily. Oh gidon gi jagali ti gyong ngi batri kam sarkar li tang man pen pau khmat namnut no tang si itala sa transfer sa garu. Hatong ngi jit ye kita gi syakri bakin kelalong kinong sensa donbor nengi jit iki bakin syakri ngi kat kum galinti nama kata ngi lek si pai ba ban hikai ngi lek ban hikai ki pai ba kumno bengen rat ya kata ka bamsap ngikren kumno bengen rat ega jingduk nang ta kumno bengen rat ega ta ka jingle silang khamat ngi hikai ngi sneng ngi kentu yegi pat ba bat nagaleng go jingi ngi itu ba ki pat ba kila pai khamat sengi menta o kila shit ram kila shong shit ngi sneng wat yegi tu ki ba jumlin ban comments hapo ki social media na tengam jupek comments ngam don por ban puli comments tamala pen snow yang kyong don kampi ba arden ban kreni yegi tu ki ba comments wat hapo ki YouTube bakinum comments claim akor ya kataru ngila kren nyem kwa kum kata telada don ki bale kata kamut kim dei kinong kersan ki jongi lada dei kinong kersan joka voice of the people party kin jin la burom ya ka jikai jingi kinong lam
Nomor kini mentaki wei ki parti kimne kumbale mangi. Kadang ke jinga per hapren ke VPP bat ki wei pat ki parti. Ke VPP haba ki patpa ki wan se ke jingalang jong ke VPP de ki leksi ying. Oh kidap da ke jingkremen. Kiyo tiasuk ke VP ru ke herjai. Nengen. Kanda wan ke VPP oh dalak banrat ya ke bamsap dalak banrat ya ke jingduk oh ngiyo tiap ha nomor mengiyo ya ke jingkermen dalek jingalang jugi wei pat QBP dam benban nomor bale nomor dalek jingalang jugi wei Supeng bete warden utu arden ubas ngohak ubas ngawil di laku mublay arden ubas ngutang mu dapahin atuk arden sabang lay kumta kanam sekajabi yang QBP man krentip warden belong kumu kata kadi ke jinge per piwan sika jingilang jingi pilai thai saying klem syaru solah kadang dalek pat bakiwi ki parti yo kodos niang yo kodos er kius ke BP pat balik namar labsu aga jimut ci perkat jongpi deki ke ki besniu ki ban prong pi ba pin dom yu arden klem daw koi hiying sluding jar khat yo daga ding ba em kam me tan ro sa to peyeng tu tang baladon bapen rung daga ke besniu piwan naga jingalang ga jingi ngen besar ya piki pat ba daga besniu ngen besar daki ki babha daga jing shisha daga jing kermen omdai ban shu penting oh ngala keren ha katu ga jinglang ningkong habangi sedang apa smith mau pai ba nang ni syakmat pin ci bau barden on sadap daga kti kan sadon ke jing kuang kti ke basur kai tegi pat ba kala long meeting hangno tang daga thok ke syukur kai lam bakala dang menin men cisngi u sngap hai gani u CM bashutung jubor daga sorkar u CM ndai bala jedu pat ba ndai u bala tung jubor daga sorkar ula persyang ban kento ban ong baki nongelam lani kita ki briu jong BPP ki pau jingkulmar nrenga kwa ban ong ling ba kani ka parti kala simkhia kani ke jing kento ngen pha ba udai ban pensisa la kita rumaru namar kumbalang kamdan lamut panshu keno tingilas nutu menta imat banpoi sekathong kimla shu kelas dang sakawat la kumno ban pinmi ya kita ki jingkren ki ban pin konyo men sim yu pat ba nong new BPP new pra le song sit than kum ta te na kata kadau ni kwa banong i phiki pat ba wat junget klumar ya ka khana jong ka kling ka tengap kalong ka ba ma ba hitem nem don ko ke snong bagi ong bagadon kawi kebriu ka bakakun tengap hila julap bagabriu kan kakun tengap ndai dan magawi ke snong baladai lek pat ba ban lek pet ya kata kebriu ka bakakun tengap kumnu kalaban long bagabriu kan kakun tengap detang nawar kani kadau kadon kawi kalong kami bapli onda kala yo khon ukpa uba bhabriu ubali ka kemir ka bali jar khat ikon ibayong Handawalik pek kun ki paramarjan dalawan pai sayeng astu ong ki kentai le teng palawan pek pa kun juga tei balai ani lengo tei ngadongan pek menin wow tu kupau beli kami beli di kun bayong tei dapoi sahawe desas pakata katei lai tei kun bayong hoi keng palawan lampawan ki ong tei gibril yong hadu kono ni bayong ha tei oh kata ke jinga puri tei klung bayong bapli kala nang pur nakawai ke snong sa kamarjan snong bana bahang tar kha kata ke briu kala khakun ta bayong dalaya keli kita belanong pet lasno that ke bitar ngalawan ke ei baong ibade yong bahate yong hadu kanu tani padio yong ka tengah tei na kata ke jingyong
Sya ka jinyong kat ka tengah poi sya kham satay labana hang ta bakha kon tengah. Tenamar kata kadau kum ki pai ba pidai balong ki bastat wat jungek kelumar iki kana jong ka kling ka tengah. Dei kata kadau ki ritemen kyong wat jungek klem dala ban pensya. Menta kini kin persyang ban wat dau. Menta kini kin persyang ban kentho kilastang ban kentho. Tengiru naga parti ngen ai ke jingtho bagi dei bat ngen da tho sha ki bor ki bade ban pnya nabar ki bakum gine ki jingtno bam shong nong rem tang ban chupen bi yu pai ba ngenom ala dale leiru e nangka plei nangai bon balai lut ye gitu ki jingten tho jingkren ngalingam tip itai long kemi ban ei baong ba uba arden ulas ngoyeli lakat uble ni wo snomi yang kret man ngam tip la ita ibaong itim nem yo ngala bandai pat uba pop tam hakari khasiru ma lesi ita ilong kemi imla bantip la ngala bandai uba pop tam nei tang gawe ngasnotho bangalong ubriu uba jat ubarem uba pop ndrei kum ubanget ngatip kadang kata ka jingit ke jumble ka jing ai ke jumble ka jing isne ke jumble ya ka jingim ke junga ndrei nganum sim ka bupat ya kata ka jing it ka jing ai ke jing isne uble bangan tok bangan tu bangan dalam bakla yo patba namar teng ngiri tengen ha ka jing telot ajing long priu le la senu phi ban le hok thok la ka thok Haga jinglong brian la sinu pi ban le hok tu la ka tu. Haga jinglong brian la sinu ban le hok ya lamba kelas bel. Kabakum kata ngitip pengide ki bri ki betrot nginum sim kebu. Ya kata ka jing telot nginum sim kebu. Ya ka jing it ka jing ai ki no play bangin le iki kam ki bam dei ko ki pai ban. Rei ngampat juang. Haga no ka no ka por. Banga de ubriu. Uba janai. Dan uba hok. Rei ngadan tang kawi. Ngakwa ban ai ka jing syakri kabakut ya ki pai ba namang snow thu dei tang leng ba ka sishar ka khalar kabakut dei namar ka taka daw ngalas dang ya ka taka clean politics campaign na du usnam araja shipo shwa ya ka tang lalong kum president jong kaseng FKGGP ngasnu thu tangkum kiseng balang ngimla thau perthei syukut stanga yakhi sha bom lanila ban don ki ba sha penyap nagamta baki e jingi kinong ilam le si ha ka jeki pai ba kut tang kata kut kara lamayong nakataraw nga rai rang ba banga de bandrung banyola bandrung hapo assembly nalalek bani konik election na nongkrem constituency house nam arajar lai but nalalek mau pai ba nga kwa pinchi nga kumu MLA jopi la kwa ban syakri pi la kwa bandrung hapo assembly lingba ka nongkrem constituency ala nga budget nga tama pet mo ngate ngam ai pisa ngate ngam ai kia ngate ngam ai sha ai jahi bat nga ongru ya ka sini ka jongpi nganum tre ka sini ka jongaru nganum IAP namar ngam tre kam kontrak ngam tre kam supply nganum ikni kam batnu kum wemeli leni ladang adon na kabor kum minister nganum ikni kam ngan imbe tik tai tulop ay ngan besai ka yeng nganum ay sini ngakran me tak bakoy pai bagong wi briu kum ni election klem kiat long hi election klem pisa long hi klem Aisyah Aija hayeng ni telah dibeli nong ya lah kim snow tu ban rem ha kata election mereka ike baca adin election ngalalit ban kiu senong krem ban song ban sa kumbang ala kulariki ngawang lada job lani lada rem ngan song ngan sa rengkat ondang la sa katu kan benai kipat ba jangan nong krem konstituensi kesang bantip bau ba arden ula sa angte kat badan kijinge wan ho ba arden ha kata por membeli menghani pa pimjit be jangan mentah pion ut kani pion ut kata si pang kata si pang kijinge kiba bon beli pimjit ngong si tu ameli jongpi ngong tip kan piba dalet secretariat ke ong don siying dalet siying ke ong don secretariat si pang se Delhi si pang se Calcutta si pang se Mumbai tinggal sedang ban pendrung ya kata ke jingsu tu agi pai ba jong kanong krem kumno bagin jit itu emily bagi di bentip ke kamram jung tau emily bagi di bentip ke hok naman ngala isisha ngamla klem de pin shai lam yu pai ba ya kata ka jing penbit pai ba ki pai ba kim de tip than kai ku kamram emily ki pai ba jingi tangwon song ying ya briru lapiang te banji emily
Takadaw teng shwa collection ba ya be ki kertong singa bre iban ya tengko pra kertong roy. Teng kamet nang sa ni kertong la poisong singa. Kipat baru kimtip. Kipat baru ki snobu Emily te u David Banwan dayap email dayap kikon dayap masin yap ningkong pentip u Emily u kinyirang bapat pentip u Emily la pentip. Nah ngintip jadi kata kabangang pensyai kipat ba nang hempet kani ka kamram jung Emily pidi ban jit Emily kum ni ke ni de jing snow ni teng pisia ta ga jing snow so snow beat snow pop bala kum simpisa ni snow beat ni kai kipat ba ka adu bu pai ba jong nong kram ulas snow thu ba pleng kani ga dei karu kom ban jit ya bu Emily kani ga ka hop kila raikut ban jit yang haus nam ajar pra bat kumbala batai Dr. Ricky kumtu ngala yolat ban le bat dai namar kata kadau ngam jupulut pisah por election ngam julut pisah hilu ha ka por election ngam dan pisah banai pai ba bat ngam tre ban simram nang nu nang nuru ban te mrau yele de ban simram nang nu tang ban job election nama andang la job pat ngapun ku ram show bu tu nong ai ramenga takadau ngapan i upai ba kata kadai kabaki pat ba jogonong krem kismu tu tinggi mentangi lek keleng kai kamat ka jingi mentah bangi lek ngi thu iki pat bangi ngi seng nong rem banwan ra ya ka sinshar ka khadar ka bakhoi ka bamut hakan ni ka jingi ka jingi lenti ka jingi ka pamsap kanum dan jaga ka thok ka syukur kanum dan jaga ka pinthami pat ba kanum dan jaga ka penhiar kebut kanum dan jaga kata ka politics ka jingi kanum dan ka jing pek siliang naman ngiwan ra da kata ketenrai da nongrim play hagan ka politics pigani ka nongrim play kam dei ka bathamai hau khun khasi ka sinshar khadar kalong ka khot bat kalong ka don ye ka nongrim play latip ye ka ri khasi jaintia kom ka ri ke lai pos em khadar doloi us em u doloi mala ka slem ki don ka nyam ka rukom ban aingu you play ban tuai ban pirat ban kerpat ban kerpon balai namar ban aingu you play bulak kerku ban kerpat ban kerpon bo play un kerku yegi khon ki hajar yegi lingkha ki risai yegi tiki kam bat ya ka shongsuk songsngan bagi beliau gini ban im pahu pahai bat apreng kata ka jing shongsuk beliau sim doloi hapan dan da kata nyam bat beliau sim doloi la tepro kumuling do nyam namar ba usngoto ba don ka bon la di ban kerku yegi lingkha ki risai ban kerku yegi tiki kam jigi beliau ban kerku ya ka maryang ba un pinyo yu slap obiang usngoto kita barok ka shonga ti jong play obadon bor de nak kata ka don da nyam kurukom haduk mentah mene kata ka pomblang smith ka pomblang yudu kadang don tengi ni kwa ban penim ya kata ka nong remblay namar de ublay bo bo be ya sinshar ka khadar bangi kwa ruan pen smutu ifi upai ba bakmau ka bor ka shong hagi upai ba kaniru ka dei ka bala rim haga jai ban riu ka jingi ususutha maka poetry jing ong kumno us im compare la dei umau ya himakit urit ukrau kogi pai ba be kata kan ka dei ka sinshar pai ba hangi khasi kam dei shu bandan ka to bangin dang ting yau tau Emily ndai ka dei ka por bangin mi be shakmat snotunat mata kat sabalik ongan ong ipi ngadei ubriu ubak kementam kelas taman snotu bat kata ka jingpen snotu ka jingi labun potli gisnem kelas dang ban suthit haga jingmut ke jepakat mdei tang ha east castles ndai wat hari boy kidon kini ki district ki bagi briu ki ongi clean politics nu syukur tangan ni east castles hasor la do briu la snotu Siapoy beliau tengah pisah sudah, leksa jentia beliau tengah pisah sudah. Neri mentah kipai ba kilas mutu. Giant Hills boleh iling ba kilat thai kubor kumnu kipai ba amta kimi smart. Habakun mentah kipai ba kilas mutu bakam day pleng katu kejingok pisah jungi haga port election bangi cuji tang namar beliau pisah. Ngide ban mutu katu kadega jing bakla kipai ba ki sedang meni kren para pai ba ayam ye bakla katu ka bangi jit kum tu kam day kani galinti ken ka bagi nongalam juga voice of the people party kelalek banyalap keleng-keleng kanong ifinga day ubah kementam namar balai haga por banga sedang ye kani ka clean politics ong la sya kren ben don give ong lek boy shino pi tu arden la so hok tan ti arden pun ko ye ka politics la shinun pun ko ye ka politics haga politik sebi uksud buang elia lang tegiau. Ong ya set art league dan ke parti ke bangai. Pihak banjir mo pi. Ngingiwan ban pensyai pi
nginguan ban penjai ke jingmut ke jeperhat ke jongpi nginguan ban pentengan ni ke donor ke jongpi baga jingkerman ka bang ya thu ya pi ngimuan ban pendu jingkerman nyong ka don ka jingkerman tamangi syukudo tangi galinti ka bakham baga ta ka ni klem pisah klem kia klem kawai klem dawai terkhong rau ini ji nami khmat tang kata galinti tenrei ngemi kai pi ngenum pen kiu BP pi ngenum pen kiu sini pi lekini te pila halet bakini da pem kiu BP sipang te bamdei tangata kila ada dia thu lupa bangi ngin ya trelang rubau su kampe te pi so singan bania skendong kesot panong bagadon ke parti ke badan buksu terai namar kata kadau ngin jit namar don ki parti ke bela krenshai bangi trei ngini trei lang baruksu ngite horkit hordang tang ya kasengi uksu ngin namala ngin dab kentek tinge ata ba unum dei bonontur hajanji kumnu kum kata ka politics ngin penslo thu ti ko ki pai babi ngasno kmen shisha o ngasno ban aingu iuble ubah ka por ka bangala du jingkerman ngasno katu kelakut kata ka jing terang ka jingaban I ya ka judgment real ka bayi teli ya ka ri ka ruspa nri mentang ngalai I bat ngalai I shisha bagata ka pleading kaban tebe jing shai ya ka ri baga judgment real lengba ka jing snothu jingi pai ba lengba ka jing pdiang jogi pai ba ya ka ni ka sur ka jo pai ba ka bangila sei perthai ka voice of the people party kan sakalalong ka bor ka jo pai ba the power of the people ka bor ka jo pai ba kaban penkala kongpong bat kata ka bor ka jo pai ba kan sabret ikini ki nong thok ki nong syukur ki nong alam bakla ki beri kala don benta ban sinshar ya ka jeladi ki potli ki snem ndegi batan arsut ngadon ka jinget ka baskem bahagawai ka sngi ka sur ka jong upat ba kan sakalalong ka bor ka jong upat ba the voice of the people will one day become the power of the people katagen ka bangi don kam ko ki pat ba but anda ka pari ka takapor but they have a sauterik baga judgment reu kasi jingi kan saki ya ka bor ka jong upat ba kan saki wala na bolok ki parti menta ki thau baik tang ban penrem me ka VPP ki inem baro ki parti menta ki thau baik ban penrem ya ka parti ngandam bakla ban ong baki tu ki kertong ki ban duler don ki bla duler menta ngamar tien baki tu ki parti ki ban duler kin saplut por haga kanyo bat kat pratarik bakinong kamlong syu mentep ingi tep no NPP kamlele lada ngirem mangi lada ka job ke NPP tang banrem ke NPP oh dayo husiar bah ko piki pai ba kamlele lada ka job ke NPP tang bakan rem ke VPP kata ka de ka thong ka bakini ki we ki party ngai I bakalong kumta menta namar ngalamat ya kani hanong krem constituency arjar khat prang ala rem don shibun ki daw ki bangala rem kawai kalong ba ki snothu bamla ban penlim yo arden shimit ki ya keleng ki nongalam jekiwe ki parti banongem kamlong show ya ngine penkala kotlut ya ngine penkala maulana lut ya bro kini ki symbol ji bat kelelek ban krishan you independent candidate baro kita kibas kibala dul air kani kan jang I menta ngalai I ba kani kan jang namar ka jingmi jo pai ba ka penlongi kini ki wei ki parti bakin subun kam sa ka nyau ki shuki ki bathli ha ki jingalang ki jongki ba kata ka penlongi ki bakin sutu bakim don jagasu ha bakim don jagasu haki compare tang ban rem ka VPP mat job ka kongres ru laragi sutu baka kham klan ka kongres lani mat job ka NPP ru laragi sutu baka kham klan bor ka NPP menta kidangya tho ke ba kham klan ban pinyo kun ya ke BPP te daga ba burom te imat ka RDE te kala bende ka wene ka parti ke bandul air nengkong iya kata namar beli ki thok imim pej yu pai ba
kilai cupai ba kiong ngidei ke seng RTI ke seng riulum ke barim ke bangi teli ban penyok no ban penjob yu kertong jong ke parti riulum upai ba ui tangi ke MLA juga UDP par GE ke MLA juga HSPDP kamdan ke jinga teli tang hapra jong ki shu ya le menle ban pentame ya upai ba am tau don ka ban keli jikli haba piong pi teli te belengi ilangi kirin haransan yalap election ya ki MLA jong ke HSPDP ngimi hidup mentah tekum kata ka jing teli berpinon pentami ngi upai ba ngi kwa upai ba on start on bishar on tau ye kini ke bro namangala smutu satang kendiat kisni kisa kata ka deka wi ka dau ko bangalarem sangawi ka dau ko bangarem maka slam ajar khatra ki don kinong kersan junga bapli ki ba ik bahayanga ki ba dwai nam ta jonga ki bon di shakit bok nam ta jonga Hendrai la poi ke sing tep bot kiong andam tep ngaru bala chop hai kum kita kimi dagi hajar hagan ke election namar ba don ba penting yu to adhar kila rung hagan saka tep bot kimi biang kata ka jingi jangar ka khlan ka jing ting yu to adhar ru ka khlan badan ba ong tang tep pilangat adhar kata ka jing penting ha bakut kiong te pek yu pat ba kani te mlilei ba dangam tep ngaru ula ajab be ngarem kedur bat kita ki babisa cesh nganda tendruk tanda uding itu ke mesin abiang kia dan pendai kiti dan namar kata kadau kani ngila klan ngidi ban aingo ya piki pat ba ngidi ban aingo yu blai bangila klan tambah pet yo me yali kwai me ajab tu me bariki dan tangi kan no sangot ta me ya me li kwai no lani ki long kemi ki labang ya li sat no daga jan sawa ngal abun te ke jan jabo haga kat kendai terik kat kendai mau yang apa kelaman sengaru haga kat kendai terik kat bampat yo tebut dang baha basya tangan wat kajaro kata kadai kawangi dengan kot jimut ko kipat ba bad ngadawi pi kajing job kajingi ya ke MP election kamdei tambangin pensong syuki ye ba RKM kadai ka jing pendap ya weu mau jam ubah ba bangin ya shatai sakmat ban wanra ya ka jingla ka bapaka kandawan ka MDC election so weu mau jam ngin kam dagawan ka weu election so weu pot mau jam ngin kam kadado bangin sensar ya ka ri ka be ya ka jing kata kadai ka bangin dai ban smutu kom ki pai ba ko be ya jing kata kadai ka be ban rung hagi jimot ki jing perkat jongpi ki pai ba but kalong kei kabaki pat ba nanget kila yo ye gi kai nangi kum kinong lam bagin snoto banle bat ken mahau kan ni pi ki pat ba bali pi pai kmat bali pi wan sigi jingalang klem bai kali klem jagasong klem sha klem dot pi tuat tiki hajar kinang mut kidang keren kentok penban kat utau deputy chief minister uang ki election shit kat kini ki pat ba pra ko deputy chief minister badan buram uni upat ba ubawan segi jingalang jong upra mdei bule song shit ndrei kadai ka jing slay jong ka jing kemen ka bami naga donut habangi yoi ka jing kerman kadai ndei pai ba kadai ka jing slay jong ka jing kemen kajing kermen kawan nam tagi kon kikti ngam don kam banda ting tan nomor kani kelawan kajing kermen lingba ka boys of the people party dai hang ni kini habe ki kintin jong melung susutam ubla kren diki spas nem ki bemen chua banong sashi sin kin win ki klau sashi sin kin ki mau sashi sin ngin kin tiu ya ka jat benriu ka jingi namar kata ko ki pat ba ngilek banya thu ya ka jat manriu ya ka ka bangi don ha ka donut bat ka men sim ka jingi ban wan ra ya ka ta ka jingkala ban tai pat ya ka ni ka ri ka ba ka jingi ban kli ya ka ni ka ya ka jat manriu ka jingi o ka jat manriu ka jingi ka don hapring shibun ki jing pang
ko ki pat ba ki samla ki ngam ba ki ngop hagi jinglien ki basniu u drugs ula sinshare ga jimot ka jing berkat jongi kon samla ka jing lingkar ka jing pra ka jing tor ka jing sator jing longi ke longsem ka jing kerdo kam ka jing kru jam nang ta kata ka jing no shiliang jong ka sinshar ka kadar ka voice of the people party kam kwa bayaga spa ka bau blay ula kirpu bagan letang hagawi ka longying hagan ka ri kasib e jojingi ka kwa bayaga spa ka bau blay ula kirpu dai bani bentalang beginong shong shnong jong kari mdai kumbagalong mantangi tip don ki longying ki bala ban thit le si yakane ka sning proper brokaway nrai don patru shibun ki longying ki bamdon pisa watang bagin thit shilling khot ikndo jaka bagin shnaying shnasem nyem kwa ya bakum kata ka jinyaper hak preng ka jat nriu ko jing nyem kwa ban penslur baga spa kan sho lenong tangi ki katu kat ni bat ki wei pat kin shooter khong em u play u la kerku ya ka ri ka jing bangin long kumni kumbangin long menta ki briu ki wan na sapar jongan ni ka ri India lakalong na America lakalong na Japan lakalong na Singapore lakalong na Israel barbe ki wan ki pet ya bit ya ka ni ka ri ka jing ki pet lingo ki pet benut bat balai ki lingo pat namar ki iyengi ki try muluk ki try jaka bangiduk kiong la dingin jin dala yo mangi kumya ka ni ka ri anum dan ri perthei bala bantam ini ka ri Israel ka ni ka ri ka barit kindiat ya ka ni ka jalami halia ka ri Israel ka ni ka ri ka badap du syap prapona ka sispa ka ni ka ri syap re ki dan shibon ba ki jat jingthong ki ba ka ri Israel ka pinmi ka dei kairu ki wei pat ki ri jaka perthei kumno bikin rap ka ri Israel ka don harut janga duriau ka duriau ngitip ka duriau ka di ka umro ka baktang kam dei ka bam ka di henrei ki nong sinshar juga Israel namar ka jing kit kli ka jing shimkia ka jungki yala ka jong ka kamram kum ki nong sinshar kila penkala ya kata ka duriau ka balong ka umlo ka baktang ka bam dei ka bam ka di sya ka di ngihang ni shibun ki wa ki basngor clear shibun ki telongom tang hadin santo arsnem kita ki bam ki di ki kila kalalong ki umbi hamala ki snong kita ki don ki warit ki babon ki snong ki jongi watang hapo maulay yorong hapor yi dan kena mengi kidang don ki ki bakho ndre menta kila kalalong ki nala ko ki pai babi kini ki ri ki lingo abaki i ki ong la dengin jin dala yo mengi kom ya kani kari anum dan manu bala ban tamping ke Singapura kadi ke barit ha kadang tang rispa saupo square kilometer hendai namar ke dani kita ki nong sinshar ki nong alam ki badan ka jingkit kli ki baka perkhat ke jongki ke jingmut ke perkhat ke jki kadi bi kumnu ban kin tiu ya kari kumnu ban thau kam thau jam ki kon samla kumnu ban pek bi ki briu ki im la kalong haganu no ka kam ki trei o tang lai phu sam snem kila pen kala dur ya kari Singapore hadin bakila yo ya ka jinglat lut tanglai pusan snem nakata ka third class syaka first class wa balingim la ala dengin jin la yo ya ki nong elam ki badan ni ka jingir kli namar kan ngimi syakmat namar ngitip baka por kadang don ngi menta bangin wan ra ya kata ka jingkla ban penlang ya ka jela Meghalaya ka jela ka barus pa tam hari India ban pelang bagi nong shong snong ji kin yo ya ka kamai ka kaji kumno ban kentiu ya ka rap karyang kumno ban kentiu ya ka kamri jingri kumno ban kentiu ya ka ni ka kam jingok kai perthai nang ta kumno ban pek beki briu kinyo i kam ki jam nrai kom bakalong menta ka e ka ja ya ka ri ka jing ka sarkar kamla ban thau kam thau jam igi khon samla ka sarkar kini kinomi khmat ji kila kini no wadi ki kam contract ki kam supply ki bangi jutrai mentala trai contract trai supply hi do MLA minister lani ki briu benar senda jongki ki babon ki riu pat ba menta kimyo lemda pidei kita ki nongbut ki ba senda lani ki bala syak sam khmut ban om ki kat saba ki pen pai pen hab ban lek lada pi ong pidei ubriu ba ya lai lut pen mi kam yo jam hagini ki singi ki ba menta kata kalong ke jing shisha ko ki pat ba petse ayu kila le iki nong rap hato kila ju shimkhia ban kentiu yung nong rap kat badang jingai collection den lawan collection wo bi pen bi nong rap men ngani le sam skim rap show election I skim rap su briu bam don keperu
Ada tangga jing penbit election. Kisamlah kat badang jengai ke election kilik training ke Kamri jingri neladap training kiyok ke certificate dari wat scheme ban sem yo dari wat scheme mentit konsniang yo dari wat scheme mentit konsiar yo mengani pat lajan election sam sniang pai bomri sniang ru wanra saka sniang tat ke banabar ke bapang yap lut man saka sniang lajang sem ru hap keli jingkeli samangi hepo assembly ya ka jingyap jigi sniang nomor kata ka jingne tang ban dep jong kini kinong senjari tang ban pentami balajan collection ko ki pat ba nomor kata ngengit bagi pat ba lingba ka jingne pensyai ka jingi kilas tang ban smutu bat ngalai i ngam ardatin oh yalo di bon kibri ki bakali bardan kumno kolong oh kermen baik kermen kani lo mi upai ba kermen sakanofan dainam dain paling gendang ritmen sim tambah tanggoi ngim dei ban ko ngim dei ban olah job lupa naman pak da pilih haka sautarik kan yang saya syat jingkemen daga bang ikut jumut naduk mentah tiku ki pat ba kajimi jong the voice of the people party kanirap shibun ki pat ba bakin tip shisha ya kata ka sinshar ka khadar ka bakumno bakin tip shisha kat aduk bakin ong em kenyo katu kabor pisah katu kabor pisah labiang daga jing snutu jongpi upat ba menta ngi kum kinong elam ngi kelalong ke sok pedung oh kam tamu arden le belas dang ya ke clean politics tapi ini itu temai berhikai upat ba ban sim pisah bet kabut nam ai karukai da keren meeting ubi pendon kam kot ba hikai upat ba ban sim pisah ngong hei ngi kai upai ba ban sim pisah ngong upai ba pet pai ba bi dalawan collection dak mau ho la de don ba ai pisah pi dak mau benong kublai sibun da bagabut tahu prama kata namar kitu kibejit yau brio lani ka brio ka ba ai pisah kam dei bikin light nak pap ko baki mudur em pipin scam me ka pap lada hang ni apa sning na kot uni kena samlang wan ni shimani sampojar kili bomli toy rocky kelang tai shim ya kata ka pisau le u bombe klemtip ula pen scam ya ka pap bomreu lada jarang khat li bu baru ki yap la pen scam sudah ni ka pap peniap breu te ndre la ong uya katu kan ni jam ni ngasuli bom eu baru ki klem daw upet no ula pelaj ya ledi na ka pap peniap breu teka papiu ka bang ngile abang ijit yu brio ni ka brio ka ba ai pisa ka papiu ngi penyap dia ka lawai ji khon ki ti ki jonga ki jongpi ngi penduk ngi penswai ka ni ka ri ka ba uplai ula kerku bat ngin sakladuk bat kalau ka jingtim ya ki pateng ki banwan kan malah de jit yu brio ni ka brio ka ba ai pisa kam de ka jingjit ka de ka jing syathit wai pingila syathit ngin jam daw ka long brio man brio serta jingim oh ngas ngoto nak bangalek keleng-keleng wat nang mener bang kublai tigilong kami kublai edaw mo kublai edaw oh parden u edaw bet nomor 4 syathit aduk mentah ko ki pai babi jonga anum dan balak bantit yo barden oh ladon cibun ki baong habang sedang ya ke clean politics campaign ka ba toh melele kiri orang ba le haka sain perthei ki bala yaw ba le haka sain perthei le ki i bakata ka jing thumu ka janga kanom poi shinu tang ba ki ong to jai ba phila asdang tang ba haka politics tamo if you cannot win them join them kada phimla ban pen kala te long lang do ang balong maki ngong em fi never ngong em if I cannot win I will quit larang ngamla man job dagan ni galinti ka babet ka bakot ngam tre asu panedon berta haka kam sain perthei but day namar kata daw ngong ipi what ju perkhat bang ngimla menta ki pat ba malaki snong kilami ki pat ba kim ting shu menda kim sale asu hot ngayo snow menta bala jan ki singi ngila sedang men snow seki sur berngem ki sedang men mi ki don ki jaka ki bejumlien ban berngem yo nong song snow pila ban berngem habo pat ba umpat start pi berngem ando pat ba ulah start te kalong ka bama te mo shisha kalong ka bama don usin rang brio ubuyo e kalok
kabam tip iai, kabam tip an, kabam shida shidi ula aban berngame ka silintar jim, namar bakam tip iai ka shu sampai, kam berngame ka banang basta dambam jadai si banang itu, dainam dain, namar kata kadahau, no, ya kita kibajule dan kita kilenti penting kau tempan sangat no pi, yo shui tengki sahau kenro, lai penai sahau penai. Namar ka Voice of the People Party kan ya jaga linti ka babek hendai kanum sya jempat jaga linti bamde ngini ha jaga linti ka babek ngiya jaga linti ka babha ngihikai ka babek tangba ngenum sya ban sinyom ka bor yo pat ba oboloi loi kata ka dei ka wi ka khobor namar ba tim sio don la chu da ka moi menta kela perkhat banle kumno namar don ki jaga hang ni pok megala hagi por ki bamenshwa bau pai ba unjio hilu ban tap i kabut unjio ban tap i kabut namar la don kita kiba don bor kiba penting upai ba hagati usnap la sam enta em ngila im ga juk start haga juk start ka ba ka an ka don ngiru nginam sha hi ban sulong kumta phimot kan ni ngila khlain kat ni upai ba ula kwa ban ai jingkersian kwa ban wan ra jingkla tang namar badan ki katu kan ngot ki bele gang ngin do no ay kata em never kamla along kata dainam daine mano ban wan berngam ni upai ba ngin ong nginam aila kan ni upai ba la thrang e ki jingkla kan ni ngilami mtip sho ka thangan tip sho ka sliang nong tang badan ki katu kan ngot ki gang bangin do kata ate ka bam la along pi ki pai ba dainam daine namar kata ngin long ki baslur kan shai pi pai ba ngi pen snutu ngila yelek kat bala ban pensyai gelinti ke badai habakut ngimla banong AA ke syong parapi banrai dal adep kan ni election lada ngirem syubu mo lada pimjit ngimla re banon yang tai hapo lat yo no katul pensyai kami tek ngimla ban berngem gumta kat ni ngi pensyai ngi kedolenti habakut karai di mapi marwe hang tu hapo kendong Yano pinjit, la pinjit daga jingting, ne pinjit daga jing sngotu, daga jing slur, daga jing sngotu, bagani ketika man, kaba lajlut ke jenga, ketika hok ke jenga, bangan penangkam. Namar kata kabangi ikwa nang de syahmat banlet koki pat babi. Bat ngi wan hang niru. Nalor bingla de ban pensyai ki pat ba ketika election. Ngi kwa ban pen sngotu ki pat ba. Bangi wan hang ni ban troayu ni nongelamu jengi. Uni unang elam jingim dei bengi sukar na badan. Udei bengi lada tau. Ngila tau bayu. La ulong ubabit na mangin payu. Syapo parlimen. Lada ngi pai kindiat ya ka kerdan puli jumu. Ula pendap ya ka matric haka first class. Ya ka piu lani ka pre-university pendap haka first class 10 position. Mud urung haka taka top 10. First 10 besyong mangi. Nangta ya ka bigom ula pendap ya ka first class third position mu ulong beningkong ba urung balai hakata ka top 10 nangta ula pendap ya ka mcom haka first class ula pendap ru ya ka me haka subject economics mut udon artli kita ke master degree khamnyar bandan art master mo double master degree upendap ru ya ka phd lani ka doctorate na ka daong isong dr Ricky AJ Singkon Mendai Doktor Sumar. Oh, ya dan mas ndak nani so doktor ni ngaso kunci. Mendai doktor plat. Mo, ni lah yang tan gani meeting so kunci to doktor pen eksamen. Ayam mendai doktor eksamen, udah doktor kot. To kata jing start la bandan ki bang dang dan itu ki bakam start ni menjur. Haka pertai start menta la bandan ki bakam he kerdan ya ni ukur tong jungi. Ngim ya ong de kumoi pat. Hendai kala biang pat. Kalau biang keran play, kalau biang pura, baunlong uta MP jingi po parlimen. Don kam saki way pat ki jinglong nalor ka jing start, tangga jing start kam biang. Don kam saka way ka jinglong. Bat ngipet ye kataru, udon ye kata. Bakata kalau ka jingkit kli, udon ye ka jinglong, jong ka jingkit kli. Habang iwa di kam ki utrai kom uta riurang ba, briu baladon, balabat ki kam ki per udon ye ka jingkit kli ban pendep. Kai ka jingkit kli. Unong alam ubadan ke jingkit kli upendap ya ke kamram ke bala bensyat hu usim kia ya ke kamram bala bensyat hu bakata ka di ka bangi don kamban pa syapo parlimen
udon sekawai ke jinglong ke bak ngidon kam tam bakata kalong ke jinglong balaban syania ka parti kalaban syania hu ngiyui ka jat ben riu ngangai kalaban syania hu ngin pa ke nyu ni sepok parmen bau lek punya saja sibun ki jinge ngikren ya ke jinglong trai ya ke kendau ke siap. Oh, Deputy Chief Minister wong kumno ngan persyak tenge ya kata ke artikel lais pa anyo pui ngam don kentin da kumui pat banong yau ni orang ba tunring ada lingo ba kumno kum kata ke kentin tang namar ke election ban penbi jigi pa ba kamu diu haba pi persyak ya ke artikel lais pa anyo pui pi persyak ya ke jing pen scam ya ke jing long try ya ke kendau ke siap pi persya ya ka jinglong try ya kini ki ding ki sit u doyong u mausun u mau u siap badi ki spa baro ka mau blai u lakerku kamut pi kwa baka sarkar India kan wanra iki an bakan kangingi bangin tray kini ki kam ge bau blai u lakerku wan ka sarkar India ban alat iki wei pat ki jaj benriu ban thit khndo hakan negari kata ka ke jingkwa jo Deputy Chief Minister nagaseng NPP ko ki pat ba ngingim kwa ay kata ngingim kwa bangin tu ya ka jinglong try ya ka khndo ka siap ngingi kwa ban pen scam ya ka jinglong try mentangi don bok baga don kata ka an ya di thit khndo ka ba khang yo bam dei utrai muluk utrai jika ba un thit khndo Hakari jingi lada dei bakam don gani ka an lanoi pi lalut ki parmau lalut ki par siap lalut ki par ruyong lalut ki lum ki babon de kiding ki lathiet kata bagadon gani ka an hendrai gani ka an kampat singan menta kamtam bagadon ka sarkar BJP kala banwan ra pat ka wi ka an na lor jongka kaban sya pat ik tik khar bagin thit jaka senior la du khar ban thit jaka ngi song ka jain kanep ya wir ka chabapoi ngimlong trai shute gani Mano bala ban thiet khndo haga dor ka bakiwi ki jai ber ki thiet ngimla watang mereka kata ka jinglong try ya ka khndo ka siap kinong umat kinong jatalong kinong langpi kinong khanduli kin sothu khamba nawar ki kimtip hadu kanu kila ban long try ya ka to ka jaga hang to ka jingtur juk asam ba malagasi